Kublai perlok bro session ngapnya sebagai pitch kani ke video kani halo coronavirus pangan batai pi mentak wood ya kai baka WHO ka pelaj paj ba ha ki hapok website jongka ya kita kisanteli kilat ki bakum ngila mania dai la di na uni khnyang jipang coronavirus ni covid-19 kani de ar santrik ju panai march ajar po kani video ko bar jong kani kesngi ti menta wood ngania ngan peni pi kini ki dur ki bakala pelaj ke WHO bakata kalong kabaning kong kadai kikti jongi kikti kal nomor ba kikti gede ke jingni jumpang usdang ni kikti nagata kadau soba ban saji kikti dak sabon bat ko man kapor lani di hand sanitizer dan di hand wash khnam ban lat ji ban peniap itu khnyang ba ban pengkhu itu khnyang ni kikti ki jong pi lada udan kata bamot pidan kam ban saji kikti man la kapor kabar kalong ba tap kumne tap ya ka yo ukhmut ya kesentur dah tembut kumne dah tembut khnang ba phin lahapor ba phi senria lani ba phi jerho kanum ya bit yanu kanum herang te hasun nang taru la phi tel la phi le de ki jarumal ani la phi le de ki tisu subha ban brand no kita ki tisu bad ban sanya ki jong phi mare dap kumta nang ta ka balai ya le ban laj ban kiar ru na kata ba phi kta de ki jong phi ya ki khman ya ukhmut isentor nomor kini di we kita ki light ki lat ki bauni khnyang jipang yo ban rus kamat pi bat bala ban penim nu khnyang jipang ba phila ban yo pang yu tau covid-19 kabasau kolong ba phi de ban ya jengai iwe ni iwe ki jengai khnang ba iwe ni jiwe kada ka ba shimitar ye hakata jing ya haka imlang salang ga jong phi da ka bale kumta kan yadai ngi na kajing yebet jingpang namar da ka bale kum ni ngimtep hale manu balayo haganu ko por kilayo nrei da ka bangile kum ni ngin yadai la de ngin ker la dia na ita jingpang ki bala bandan hakamet jingkiwe kabasan pat la de pisngo kanu ko jing bam shai bam khlan hakamet ki jong pi sngo bha shong hayen nalor nang ta so ba bud ru ki jing batha jong sarkar na ko ko por ko pan lingba ki health center ben ni PSC bat ki la de pisngo thu ba phim sngo shai pila ban phone hi 108 ni pila ban contact ru hakiti ki helpline number ki bangala jingala juai na ko por hari video ki jonga tikini dik santeli ki bak WHO ka ai ya phi ya ka pertai brok wai kumno ban le bre danu ni khnya jipang ti tangki ni khuble shibon